Jaw ummat i kong i nongïalam jong ka VPP namar ba i sngewsynei ïa ki longkmie kiba shem jynjar shem lanot, kiba tyrwa dih sha tyrwa dih soh bad kiba bylla kylleng kylleng ban pyndap ïa ka ïing ka sem. I nongïalam jong ka VPP i sngewsynei ïa ki jaitbynriew lajong namar bunsien ki shah ïalam ïa ki jingbakla. I nongïalam jong ka VPP i pynshai ha nga ha phi ba ngi dei ban jied ïa u nongmihkhmat uba shisha, ym dei uba jler bad uba lamler. Bunsien ngi ki Khasi haba ngi jied ïa u nongmihkhmat, ngim jied ïa u nongmihkhmat uba shisha, ngi jied ïa ka pisa. Dei na kane ka daw ba ka ri Khasi jong ngi ka troiñ shisha. Paralok, haba ngi jied ïa u nongmihkhmat, ngim dei ban jied ïa ka pisa, ngi dei ban jied ïa u nongmihkhmat uba shisha. Te paralok, lada phi dei kiba stad ha u prah, lada phi kwah jingïeit ha u prah, lada phi kwah ba ka ri Khasi kan phyrnai ha u prah, lada phi kwah jingsuk ha u prah, te paralok ba ïeit, lada phi jied ïa u prah, ka ri Khasi jong ngi kan sa phyrnai. Khublei shibun. Kaba nga leit ïa ki bor sngap ba isynei ban peit ïa ki longkmie ki jong ngi. Ïeng ha kyndong la ka triah ki bat ha ka kti ka jong ki. Ryngkat u slap uba jur uba tuid ha ka met ka jong ki. La spah shi rynïeng rynthut la jwih lut. Namar kata kaba ki shu ïeng ha kyndong. Kata kita kiwei pat ki la shong ha ki dukan, ki shong ha ka jaka kaba don ka jaka rieh. Na u slap na ka lyer na ka sngi. Katba ngi peit ïa ki briew ki jong ngi, ki i jaw ummat namar balei? Kata ka jingshah ïa ka briew ka jong ngi. Hato ngim long seh lade ïa la ki briew la jong? Hato ka long kaba sniew ba ngin ïeit ïa ki para doh ki para snam jong ngi, ko ki paidbah, ba hapdeng kata ka jingïaid lynti, ka jingkynnoh, ka jingkynthoh, ka jingkwah pynbiar haduh katta katta? Hato nga kylli kane ka jingkylli, hato ka dei kaei kaba ngi sniew seh paidbah ba ngin leh ba ngin ïeit ban pynpaw ïa kata kaba ngi don hapdeng ki para doh para snam ki jong ngi, ba ngi i ka jingtip lem ka im hapoh une u rangbah? Dei na kata ka daw nga ruh kum khun samla nga ïasnoh kti i bad i namar nga sngewthuh donkam ban kyrshan ïa ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha. Ka dei tang kane ka nongrim kaban pyllait luid ïa u paidbah na kita ki jingkhñium, na kita ki jingshah leh beiñ ha kata kaba ïadei bad ka khaïi ka pateng kaba la hiar dor haduh katta katta. Ki briew ki jong ngi ki la shah ñiad sha kyndong, kata kiwei pat ki ïeng ha khmat ha khmat. Ka long shisha kaei kaei kaba i sangkot bad kaba i lanot haba ngi peit ïa ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, ki nongshong shnong ka jong ngi, ki khun samla ka jong ngi ki ïap shiteng bor. Nga ngeit khlem ki longkmie, mo, da kaba burom ha sngewnguh ïa ka jong ba ai nga kane ka longrynïeng haba i batai ba kumno ba nga wan sha ka pyrthei. Ka don kata ka jingïatreilang jingim haba ki longkmie ki ai jingim ïa ki khun ïa ki, hap pynjri jingim hapdeng ki khun bad ka kmie. Ba kata ka dei ka jingïaid lynti jong ki kmie. Ba nga ong ko ki paidbah, kita ki khun kiba ngi pynjri jingim, ngi buh ha ki kti ki jong ngi, ngi kdup, ngi kner ïa ki, ngi ïeit, ngi thoiñ ïa ki, ba ngi ri ha ka shadem ka jong ngi. Hato ko paidbah, hato ngin shah mo tang na ka jingbakla jong no re jong no, tang na ka jingbym shim khia jong no re jong no, ha kaba ïadei bad kata ka politics, ha kaba ïadei bad kata ka synshar khadar, ba ngin duh noh ïa ki khun jong ngi shiteng por? Hato ki kmie ki kpa kin hun ba kin ïohi ba ki khun jong ki na kane ka pyrthei kin dep na kane ka pyrthei shiteng por? Namar mynta katba nga peit sha rung sha neng ba nga ïaid, ka jingïap jong ki khun samla kaba hapoh 20 haduh 40 snem, shapoh nga i shisha namar balei ka long kumta? Namar ka jingsngewsih kaba pan khia ïa ka dohnud ka jong ki. Hadien ka jingpule ka kam kam don namar ba ka peit ka jingdei katno ïa katno. Ka long la ki hap sah kut tang ki certificate bad ki degree ha ki ïing jong ki. Hynrei ha kaba kut ka khaïi ka pateng, ym don jaka ba ki kin kamai ïa ka jakpoh ka jong ki. Oh, ka long kaba sangkot, ka long kaba pangmet, ka long kaba pait dohnud. Haba ngi peit ïa ki jinglong jingjia jong ka imlang ka sahlang, ong ngeit skhem. Ba nga ngeit skhem ba ïohi. Ba nga ngeit skhem ba baroh na ngi ïohi ïa kata. Ba kata ka jingmad jong ka jylla ka jong ngi, nga ngeit ba ngi ïohi da la ki jong ki khmat kaei kaba ngi kum ka jaitbynriew. Nga ngeit ba ngi ïohi kaei kaba ngi kum ka jylla ngi mad. Nga ngeit dei na kata ka daw ki paidbah, ngi wan na khmat jong phi, ki longkmie ki longkpa, ba ngin buh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ha ka jingduwai. Ka jaitbynriew ka jong ngi ka donkam ïa ka jingkylla. Ka donkam ka jingkylla kaba dei bad ka synshar ka khadar. Namar nga ngeit skhem kane ka don ka jingïadei ha man ki thliew ïing thliew sem jong ki nongshong shnong jong ka Ri Khasi Jaiñtia baroh kawei. Ba nga ngeit ngin ïeng tylli ha kane ka por ka mynta, kam dei tang ka jingïakhun jong i Bah Ardent, President jong ngi. Kam dei shuh tang ka jingïakhun jong ka Voice of the People Party. Kane ka jingïakhun jong ki nongïing ki nongïalam, ki la don ïa ki kur ki kti, ka jong ngi ha ki kti ki jong ki. Ba ko ki papa, ngin ïeng ha ka nongrim kaba skhem. Wat la ka wan kaei kaei hapdeng lynti jong ngi, ngi sa tip ba ka don ka jingkyrmen haba ngi ngi shaniah tylli ha U Blei uba khraw ba ngi ngi shakri. Ba haba ngi jied ïa kane ka nongrim ngin ïohi namar ka donkam ka jingkhuid. Khlem ka jingkhuid ngin ym lah ban wanrah ka jingkylla ïa ka KHADC, la ka long ha Assembly lane la ka long hangtei hapoh ïing dorbar.